IP baro ni wanlam shapi ya kani ka program Doctor Speak halor ka phang ka jing e kiba ki bri ki badan na ka jing dukda ha ka dukhot met ki kendo ha kani ka por ka klamba COVID-19 ha kani ka program lai shimenta di Dr. NP Lalu MS Ortheo Project Director and State Coordinator State Resource Center on Disability Affairs Shillong but ikong larisuk raplang ibadi occupational therapist cum manager jongka District Resource Center for Disability Affairs Civil Hospital Shillong. Kini ki armut ki specialist kin batai yangi halor ka jing small thu par ka jing don kam kumno ngi di ban sumar pat kumno ki brio ki ba don na kanika jing tuna ka dukhot met ki mat hakum kanika por klamba COVID-19. Te kublish bu doktor bat kong larisuk lai shimenta ka program. Dr. Lalu ka jing kli jonga ka baning kong kalong ba ke ka jing shak ta na uni u COVID-19 ken ye ki brio bopli ki ba don ka jing duna ka dukhot met mo ha ka imlang salang jongi hania jela ke ka jing shak ta ka jing shak ban jong ki khamta ma ka por kublai bun kong nang kong engai kublai phi ba phi khot yanga ba ye kong larisuk sekaneka program jong phi hakabaya dei bat kajing jong ki PWDs lane ki paralak praja jingi ki badon ye kajing duna hagir khot met jong ki khamtam ha por bai kendu kum gane ka por ka bai kendu bat u covid taka kajing kta kum kajing kli jong phi kum no u covid ukta ye kajing jong ki ngathrai wei pi wei nangi ni seu thu hi bakat no ngi yela de ki bangi khot yela de bikilong normal ka kta ye kajing jongi ki baman kasni ha ki bon ki liang tekalong kan long susu kat no le kan kata ya ki paralok jongi ki badon ye kajing duna haga khot met jongki ki badon ka bor ka duna ka bor kajing yo e duna ka bor prakhat pradain lene ne ka duna ka bor haga jing yo sneu le kajing yo e lengi phai sa ka liang ka kot ka khia lene ka ta health care lengi khain kulum kat kum ki research ki bangi yo ni shamba an ki san ngot kimla ban shim banta lani kimla ban wan ki hospital ban shim ye kita ki jing sumar kat kum ki jing don kam jong ki balaman ka sngi nang ta shu kum ki service ki bangi khot ki rehabilitative service lani ki lat jing yarap ye ki bla don lopa ki ni ki jing duna ki bi don kam ki jing sumar lani ki therapy kimla ban ikendu ye ki kimla ban ikendu ye ki therapist kimla ban kendu ye ki counselor hakaba ki ni kren ne emerging mut shabangka jing system jongki ladingi perkhat hapang halor ka mental health ru lani ka bor jing perkhat ka jing duna ka bor perkhat ka pen health serngeu ka penting ka pen kulmar jing mut ye ki badon kum kini ki jing duna da ka jing ting le se bikila ban yo ya covid bal ki yo kumno kila ban le ka kta si bun ye ki bat bun ki wei bat ki bangi ong ki psychological reaction ki ba kila ban yo sakawai pat ngitip hi babun lading yo komye kini ki jingpang kadon kata ka bang ngi khot ka stigma lane stigmatization lane ka jing perkhat bakla shafang jong ki ha ka emlang sa lang ki bun sen kilahap ki sha e marmer marwai lane teng ki sha be na yeng lane lada dokton ki bay yo komi kita wat ki trayeng baro ro lada ki shong wai ki re se ki ong ban pha yeng no ki pha be mi yeng no ya ki pat bon ki wei ki jing kendo yaki teng ki sha kta akti ki sha pen sitom wat hi ki bahayeng lan hi ki wei ki perlok prajaru ki don jongki ladangi phai pat chakaliang haga kam kamai ka ji banyo ga jakpo haga ta gar komru kadon ka lockdown ka kta si bon yo kamai ka ji jongki kimla shu ban le yaki kam ki ba ki jude ban le man la kasngi kham tam le gitu ki badon kam ki jing rap jongki wei haga ban pendep ye ka kam jongki kim yo shu nama na lockdown ki wei ki counselor lagi therapist kimla ban wan ban yarap ye ki lani ki le kimla ban le hospital ti kim yo ye kita kilat lani phai chi khna school paderu haga ju korkom kadon ka jing khangi ki school kimla shu ban le ki school ta ki kila do ye ka jing nat ka ya ka jing hikai sapang ka jing nang jing start Ndrei im tangkat kata kidon kitu ki program kum ke midday meal kila du lot i kito baro ki jing hikai ki bakrapang ki jing sumar lene ki therapy ki jing ya mer jing mut lene ki jing ya phliu jing mut bat ki counselor
kimyo shu ye kata barha ke imlang sa lang ru hak ju kurkom kimyo banisim kimyo shu banisim benta bar kham tam lei gitu ki batrei kum haki special school laki ne ki special organization kimyo shu bani kendo iki tingiyo i ban ki ne kum ki example nei ngiyo i ba kakta sibun mdei tang yangi hendai ka kham kta shu ya ki badan ki nei ting ti doktor ki ipat kilat jengerap lani kilat ban pensu thu ye ki patients mo lada ki nong pang kimlong ni la ban deng ye ki mas na kadaw ka jingpang jong ki long nganchupen kelah ka kentin nong ve ka what are the unique challenges that many individuals with disabilities are facing in the midst of COVID-19 especially hakalyang ban deng ye ki mas due to health risk. Kat kum kajing siu thu jonga hoi la de ki don kum kita ki risk ke baki don dei bat kimla ban bot ye kiton wei ti sisa ka kta sisa ye ki bat kalong ka e ka ba ka bejinjar la ningi perkhat tang yela deru la dai tang yela deru ki bangi khot bangi long ki babiang wat ban deng ki masru teng teng ki bejinjar ta kat no le le ka kham si tom shu ya ki ban yo ban deng ye ki mas dan teng kisim lada kidon ki baduna ka ki kti ki dekhot met ki kejat ban lek ki jaka baki dei ban lek se ban ong ban sai ki kti kidon ki jingwit ki deng pengkiang kimla ban lek sato bat lada kiladon lupa kita kam bangidi ban consider kan na benta kini ki brio ki ba duna ka dekhot met mo hakani ka por COVID-19 klamba tinggi ban perkhat lang na menta jang kini ki beriu beran kini ki jungduna ka dekhot met ne ka bor ban perkhat ha kani ka por mau jang ka klam COVID-19 namar ni long kim na ban su ba kim biang lut te ka met ka phat ki jungki ha ka bor perkhat ne ha ka bor yo sngow ne ha ka bor yo i ne nekdan ki badko ti bunsin kindi i kinda let ki hospital ne kinda let ki public place mo mi ong ki jaka pat ba dan kam makin naman ta ek daw bagi dan kam man ti bunsin kitu kinda ya ki bunsin khamtam ni badan duna ha ka bor yi bat baki badan ki bajing deko ha ka met ki khap ban badan kam ki kti ban taba ban kata ban support mo yedi baki kershan ti kum ye kitu long ki kta ki reeling ki kenro ti kum itu ki jaka public di ban sanitize ken gitu di ban perkhat lang naman ta ka jong kite bakala ban kata iki bat kumjur rung di ban perkhat ru nam ta jong ki namar ba ki bon ki dan kitu ki jing duna ma kimla ban syam phanglut yekni ki SOPs jong ka government bakala ai naman ta jong ki COVID-19 ma naman ta COVID-19 ting di ban perkhat lang ken nam ta jong ki ti kong larisuk pat ban sumar ki brio ba shitom hakini ki dekhot met kan hakani ka por klamba COVID-19 pila ban batai kampanya halor ka jingdon kam ban pin khot long disinfect lan ye sanitize regularly man ka por ye ki walkers ki canes ki wheelchairs jong ki long tang ban chu mention kandiat kan pila ban batai halor ka jingdon kam jong ban pin khot ikini ki tiar jong ki ba ki pindon kaman ka sing kam tam la da ki mi shabar ti bunsin bet de khot long kila banum yo de ki dawai ni dan par ki dawai ki penan kam ki bleach ki yong ki snew ti ki to ki aluminium ki ka khot nyok karong ti da ka long rusted da ka long sarang ti ka ma ong ya ki ru bikin ketan makin yo ka tun makin yo saka infection nang tu ti ka ba ba penan kam bet da ka sabon bet ko penan kam ki jaka ba ki penan kam ti ki wheelchair ki wheelchair ki walkers ki crutches eken ka bahai hi bekin disinfect hi ne at least ki bendan hi kini ba ki caregiver mo ba ki lang bedan lang bat ki di bendan te at least ka khandiat bat ka long ka sabon mo di bendan da ka liquid soap ne da ka kanja sabon khandiat long penan kam te ben khot jadi ke shabakin de lawan haying ru ki laban penan kam kini ki ben khot nga wud kum long menging da wan haying las ngila pen khot wud ki ti ngila la ki jang ngila pen khot wud ki ben khot te kum jo hi ken kalong kunjo iba taka jingdan kam hiu banin kong di banin disinfect ya jon ki ba banin kam la dikla awan na bar ya nam kinam yo kinam long prone ban yo ki infection ki okay kubli shibun kong la so te ka jingkli jonga mata ka phaiweng si Dr. Lalu bun ki bri badan jingduna hakani ka dekhot mat nei ki don kani ka specific underlying condition kan ba penlong iki banyo kem kloi phayu ni u COVID-19 ba kalong ka ba jing shak ta jur bha haki dai ti phila ban ya thu lang ban ngi ban she halor ka
jing sngo ba jing perkhat jong kan ni ka phang kan ni ba ka jing kli mokli banlong disable ne bandan ka jing dunan dei kamut ba kin yo kham kloi ka jing pang lene bun na ki kin yo ka jing pang hendrai ka shong ha ka wei pe wei jongi kumnongi simi kilat ka jing ya da jongi kum kunuksa ka shong haki haka ba ki shong haka kisa haka jaka ka bm lada ki shong lada ki di hayeng lan ha ki care center lene hai ki jaka kum ki jaka tri kam jongki ki don kam na em ya ka jing yarap jongki wei pat ki bangi khot kita ki caregiver ke baki don kam haman la kasni don bun ki jing ma lada ngim deng ban phong yi ki mas lane ngim maintain yi kata ka social distance lane ban miya jangai wei na wei bat lada ngim la ban thet ba yi kiti tekani kalong ka ba kamlong ka basuk yingi ban bud renti mo ikini ki baro ki ba ke bagi khot kita ki SOP lakini ki protocol ki bangi dei ban le man kasni bat bun sen kalong ba kini ki pilibdi ka mongala ong menen nei kila don lopa bat ki wei ki jingpang le se khamtam ki bla san rang ba kila don lopa amdei tang be ki don ka jing duna handrei ki don ru ki wei ki jingpang le se kum jingpang sini dai katak mo diabetes lene ki don ka blood pressure lene ki don kum ki cancer bat ki wei ki jingpang ka ba ka bakta ya kamet jongki tela ka don kum kata kamut ndeki yo ki jingpang kandang pensitom susu yaki namar lada kala don kila don lepa ka jing sitom makamet jongki kin don sekini ki wei ki jingpang susu kadang pensitom susu yaki nomor ba what haki normal people ru ki ba bon hi ki jingjia ki basnyosi kalong ba khamtam ye ki to ki badon bat kita ki wei ki bagi khot ki morbidities lani ki wei pat jingpang ti kumnu kilat ban ai jing ya dapat yaki khamtam di kilat don lupa ka jing duna hadu khotmet plus with certain comorbidities bi kila kit ha kamet la jongmo lada ki yo ya kan ka covid-19 pat kumnu ki hapan sumaril tin mar kamni ka basuk wa yu bri blong normal ru tau yo covid ru ka kata sibun te kum ha ke jaka jong ki ni li kila ban ai ki jing sutu halor kilat jing ya da kilat ki jing ya da kalong ko bakong san ha kum bangilat tip ngilat syam bat ngilalap hi namba ki research nei ba ki dak kishin ki ba sepang covid teni lengi lab hi kito bat ki don hi kito ki sign ki symptom dei ka bokong san kalong ban nangkong dei ban lei sekilat jing sumar ban yo ban test ban pentikna bat ban yo ka jing sumar ka bakloi ka bokong san kalong bala don kano ka jing sistem ka khotmet le se lang bau covid le ne kiwi ki jing pangro ka bokong san kalong ban semi kilat jing sumar kloi mdei ban ap hadu ba ladir palat kapur kalong kumju hi baro kalong kumju hi ki sumar bis bun doktor lalu tekong larisok ki epat kilat ba pher bat kilat ki ba bha bangila ban wanra ban pentrekam hakalyang ban pensngu thu halor ka jingsim khia bat ka jing sumar na ka banta uni covid-19 hakum kana kapur ke ka message bangi di ban pensngu thu shiki briumo ke message kalong ba kawai kede mengin maintain gitu ki SOPs tika government ru kala penmi mo kita ki material ki omo ki materials kala ai in haka kabubun jat yang kala ai ki material ki study material ki hakum ka ikni badan haka jingduna ya ka jingi ka bor yi ikito kala penmi ki bril kila ai ka jing pentep ka balong paka bahawa banyak makin batai baha banyak sepang covid-19 ke ikibri bamla ban kini badan junduna ka bor yi ya kito pat dang bamla ban pudi ka bril ikito gidan ki audio recording kila air man hakani ikito kila ai kani ka jing sepang covid kan education sepang kani ka covid-19 ki taki measures kita ki precautionary measures mo bangin ban follow baki SOPs mo de ka na government ru kila ai shiki NGO ki naka government ka naka office of commissioner naka office of chief minister ru ki ai tik ni ki message demen hakani ru klap mi ek video bakan sa air soon ha american submit soon ha ka website okay de ki phang ka ju hi kla ajing tip long kila
kila pensapriang hati kan ni kan ni khubor kan kin yo la lut brok khoi ki bin yo la lut kin ben yo ya kata ka jing shampang ka education mo ya ka benong aware kan awareness mo ya ki beri ko dan kan jing duna ka khot met te kumjur kila pen kelar ki ki sign language okay ha ki video ki sign language ru kila ai ka interpretation bakila ban yo kin beri badan ka bam yo sngo dan ka bojeng amin ki bekelut ne bam yo sngo kam duna ka jing yo sngo ti kita ru kila la ai ti long yo access to te bro khoi kila dan kila bro khoi kin ban ai lat ru ye bro khoi te bikin yo lat kata ka jing ban ong ba ka dan be kata ka long awareness ye bro khoi kila pen kila provide kin ka sarkar ti pismu kumno ba ka halor ka jing don kam bangi di ban bu ikin ki sign language interpreters mo lada u CM ne jong ka jela jongi kum ka sarkar na health department ki ai ka information ka badan kam through media mo ti man ka por ngimji i bikin dan kini ki interpreters ha ka sign language dei ti khamtam ki bri kumba ki duna ha ka jing yos ngoni ti ha ka jing sko jo pismu kumno ba kalong ni am ka badan kam bangin bu ikini ki bri ki ban interpret ki sign language nambanta ki bri ki badan ha ka jing duna ban yos ngo hoi kalong kemudian kam ha namar bun sing kini ki beri menta kila khamlong kham start te kendian dikidan kini ke jungduna ke jing yos ngau kila wan chakmat ban test ne ban wan sumar ti dikla wan ha ki tukum ki therapy dikla astang ban sha hikai kin kila alej ki special school te ban yo jing hikai kumno ban ken participate ken socially we can participate mo ka emlang salang ti kito long kila wan ti long kila tip kidan kini sign language kila astang ban puli kini sign language kada ko dan kam ha ba ki dibendan include ba ka to sign language haman laki program ba kidan ken kalau kemudian ka media hamtam le bun sen ha media ting dibendan mete kum ka news ne na kunu ken di ben kade ka pa pi media kidan kam hi ban sngo tho mo yana benta joganika covid guidelines ni ke any information baki ai ha ka media so kawai ru kalong badan ki por kito long kinu shmede dan ki kimi ki pa ki badan ka jing duna ha ka jing puli puthi na ban so tho ha kim de long mungkin ong ta ka ten parang mo educated ne illiterate te ki khonjung ki de ki long literate la ban puli puthi long ki dan ka ta ka la yo ka ta ka jing start mo te kin de yo mu te ki la ta ka yarap ha kin ki Koblish bun kong lorisuk ti doktor ngashkwakli pi kawai ki jing jar ken bami na kanika social distancing nei da benta kitu ki bri ki bashitam hakad khotmet but khamtam ha kalyang ban yosngo but ban wat kila jingerap ni rukom imsuk imsan but kumju ru nakalyang kitu ki bri ki bashitam haka jingmut jing perkhat ki ba hapsa maroi but shem jing e nama menet la batai ba ting ki shabe ki traying ting ki shali ben mo haki bahying bahasam khamtam kitu ki ba sa maroi but ki haban maintain ka to ka social distancing kat mo ka jing e jong ki ka kami phana ka to pila ban batai la kata hoi kadon ke jing e na ka benta jong kin dei nrai ka shong pade le se un ong kumentan nei ladai ki shabe la ne kata to kumdon chu ki ba pej ba sumar ye ki teng le se ki to ki NGO ki la ban sim ban yarap ye ki but ki wei pade le se ki don pade hoi ki bla don ki bla yo e ka to ka jing pang dei ki jing sitom nei tela ki don kung ki to nrai ki don ki bahayeng hasam ki kalong ko badon kam yingi ban ai ki ke jing kren ke jing ban ai council ki ban ai counseling ki khnang ba kin yo jing penshai ba shapang ke jing pang jong nu khlam mo ba kumno ba la dai ba ngim dei ban ting than yu ta la dai hingi maintain ye kata ka social distance la ngi phong mas la ngi pang khoj ni sa ki ti ni that ki ti ha kor kom ngim dei ban ting kum bangi pe hi man ta kalong bon na ki basitom ki bawan hospital ki de ki to ki breu ki bam da fikir bha lani ki bay em lang kim ki em ki jaka ki bam breu bat kim la ban kia na ki wei bat kim bu renti ye ki to ki protocol ni ki SOP ka ba la ai ka health department kadi ka bisi pun doktor te kong lo resong pila ban cuba tai benya bat pensung thu biang ngi ban kumno ka jingdon kam banya kentup lang but banya shim benta naka benta ban sumar but ban penso thu yakini ki bri ki badan haka jingduna haka dukot met ne haka response yakani ka COVID-19 outbreak tikidan kita ki kumflatip kidan ki war rules ma tikidan ki yu te bonsin kini ki bri ki badai ha patre ha ki emergency response ma ki di ban dan kita ka awareness kalong ta ka jing shampang ban di ban tip shampang kita ki rights
jung ki brio ki badan ki PWDs mo person with disabilities badan kita ka jung tuna ka khotmet ne ka bor prakhat te ki ban tip ru ki ban sutho ru ki jing ki jung ki maki kumno ki baki ki PWD ki yamat ki shem ki badan kita ka jing sutho te sakawai ru ni naka liang jong ka state government naka jela jungi bat naka ka sarkar kami ru kila penmi yakini kita ki ID mo belong kita ki ID ki permission kita ki UDID mo ki unique disability ID te ki barok hat ki break badan junduna haka board mat ki dei ban shim ki ban yo yakini ki ID di ban wan chakmat ban assess mo sir ban assess haki doctors ki specialists and then nang top dekin sayo kini kat bagi yo percentage ki ki ban yo ki ban shim ki ID ki bun haki scheme ban hapok ki ID ru bat ki jingarap ru ki yo na kini dan ki ID ka ong ki kembungi dan ki pan card ki Aadhaar card mo ki yarap shibun ha ti ki dan kam ha ban yo ki ID bat kadon ru ba ki break badan ki ID ki la ban yo ki ration card ki la ban yo ki ration card ha fam cuma kimi ka pajang ki dan lupa kan ki ration card compare ki dan hi kan ka UDID ki yo ka ration card ki yo na ka liang jong kiru ban yo ban access ki ka kalat ban yo na ka bamo ki om na ka National Food Safety Act ti pila ban batai kampanya long ne e kila man lishim ya kata ka ID ne kata ka ration card dan le sigi bam tip mo te ki hakni apo civil hospital hi kadon kini ka office jong ka State Resource Center for Disability Affairs te nang ta hil la ban yo ti kidan ki UDID units ken ka jong hamal ki district kidan UDID units ha Shillong dan East Khasi Hills kidan Shillong dan Jaintia Hills kidan Ripoy kidan Nongstoin bat Garu Hills ti mal haki mal ki civil hospital kidan kila ban lit access ban yo jing yarap te ti pila ban pensu thu pat kumnu ngi di ban pensu thu mo ye ki patients baduna ka du khotmet halor ka jing dan kam jam ki ban follow ye ki covid guidelines pan sat ki kti ban care ni win war kam de ka basuk long kila ki don kum ki persons with disabilities ru ya ka mental health issue ru ne ba ki don ki badon autism ru kum ya kran mane ki don la ka jong ka jin jarong ki mo te kumnu pila ban pensu thu ki ba ki don ka man sat ki kti ban deng ki mas ban ya care ni we simply ban body ki kin don jong ka covid protocol ha ka nu ka liang phia pensu thu ki kini te ka shong ha ka liang jong ki caregiver ken ki caregiver long ki ba sumar ki bahyang bahasam ki ba sumar ni ba pet ki bri badan ki PWD smog belong disabled ki dei ban follow be de ka routine ki dei banyak de ka kum ka routine khap le be man nak sing de sha bangin mi sha bangin rung hayeng ki dei ban sat ki ti ni dei ban kham penduna ka ta ka khamat ki ni dei ban ya le kat bala ban care ni ki bri tina le si le penta ka along program ka jengmut jeng berkhat ka ki duna kana ka board jengmut jeng berkhat rong ka don kata ka you berkhat ka root memory ki learn ka learn hite kum no ka learn ka learn hi kan automatically ka sadan hi ka to ka sawan hi ka reflex ka ti na ka sawan hite ting dan kam man le ka ju la practice kum ta ka sawan ka salong normal salong natural pada ka respond. Okay, kublishi bona Dr. Larisung. Ti Dr. Lalu ki ipat kilat jingya da ki bangingi don kamban but nei na bentai ki nong sumar jeng ki niki brio duna ka dukhatmet ba ye ki rukum ju hakane ka por COVID-19 namar ngimla bangin chulia thurmur mo ki caregivers ru kimla man chulia thurmur namar ki digi maki ba mi sharum shaneng be kendu pat ye ki niki brio ba duna ka dukhatmet mo hapo yenga sambat ki don kamban but ye ki niki covid guidelines nei te pila ban batai yangi halor ki jingdon kam kita kat kum jing se thu jonga hai bat nga thrai kadai hiru ba ki measures ki bangila ban shim kai mdei tang maki hendrai kum bangi shim hi ki general ya waro nei kayai lang rangkat bat kiru let's say ki khamdon ki wei ke ba khamdon kam shu ye ki kumban syukran ban ong kata ka standard SOP la ki protocol kumno ban ya danu covid ban phongi ki mas ban dengi ki mas ban saj ban buranti ban saj ikiti ban thet ikiti ban ya jangai ni ki wei baro kato baro kalong yaman ki wei iman bi wei bat kadairu na ka banta jong kiru kin habut ranti ikito baro ban itibru yela deru ni dei ban kia ni ki jaka kat ki bangila ban
ngidei ban kia na ki jaka ki babun breu than ndai makiru la da kimban se ba ki hablei satu ki jaka nei ki dei ban yale kat bala ban jengai ni wei bala da ngimla ban jengai ki wei ni hap non kam de kita se ni habra da kim don ki jaka ban sai ki kiti ban that ki kiti si jaka ki public place le se ni don kam ban le sa bathroom chu voice room ni dei ban ra de kita ki hand sanitizer ki caregiver jong ki kila ban yarap ki ha kata kor kom ban yarap ki ban le kumbai ong lari mentan dei ba ban trenye kita ha kata kor kom bakan long kom kerutin jong ki le man kesngi begile kita kilas nyu tho te kila ban yo ye ke jing ya da jong nak menta jong pi bat kawai kemesyar ke pengidang la susu kalong ba ban sim ketika ke government bat ke health department ke encourage ba mani wei pi wei ban yo ya ketika bat kene ketika kalong sisa ke bayarap kat kum ke jingi i jong iru bat ha bengi yo ketika mdei ban ai tang ye ki disable what itu ki caregiver ru ki dei ban yo ye ketika le se ha ke ju ke por kinong yarap jong ki dei ban yo ye ki ju kitu kilat lagi ki lek si ki jaka sumar la ni ki lek si jaka tika ki lek se ki dei ban lek ha gaju ko por ka government ka dei ban ai ki priority bat kata ki lek ngidang lek menta bat bun sen menta ki lek kila ka government kala arrange in such a way ba kila lek seki man leki jaka kapsor la ni ki jaka sor la ni seki ki shinong bakin yo itu yo itu ka ta kata ka por ha kata ka kom lek se ha gaju ko por ba ki PWD bat kito ki caregiver ki dei ban yo ya ketika ha kaju ko por khnang bikin yo ban ya dai we ni we pat nama dei maki ki ba bun sen ki ba yekendo kum ba phi ong mantan ba le se ba pang bodon ki jingru na udon ba hayeng handai ki caregiver ki lai na ka we ki jaka sa ka we ki jaka tekadon kam ye ki maki ru kin yo khnang ba kinamra ye to ka jingpang sha kin ya da ye ki but kino ki khubor ngiri ban penpriang khnang ba baro ki PWD lani kita ki badan ke jingduna ni ngidei ban ai ka khubor shaki ba baro arliang kata kamut ki PWD bar ha ka ju kor kom ki ker ki war jong ki dei ban yo ki jing tep ki ke bati kana khnang ba kila ban yo e jing suma bar ha kata kor kom ngila ban yatho yaki ba kalong ka basuk bat ban lek ban simi kita kilat jingadan dei nyem dei ban pen bun than ki kendon dei ban ai ki priority khnang bekin yo bekin suk khnang bekin kinam sita mak buwan ban simi ki benta te kublish bun Dr. Lalu Haror ka jing batai jong phi rata ka jing kli te shwa bengin beteng beng ya gane ka program ngin pai ken dia check ni ki jing pen bena
blei ki parlon ni wan lam yang pisha kan ka program Dr. Speak but I Dr. Lalu but I Kong Larisuk halor ka phang ka jing e ka basham ki brio ki baduna ka khot met ha ni ka por klamba COVID-19 ti Kong Larisuk ka jing kli jong aji phi ka long ba kumno ngila ban ensure ban control ya ka risk kan nambenta ki tu ki brio ki badon ka psychosocial disability phase happening kan ka COVID pandemic. Mama kini ki brio ki badan kini ka taka psychosocial mo taka kajimut jeng perkhat mo jeng ki kajing duna kajimut jeng perkhat jeng ki ti kumni la ban ki ban la ban boot mo ki ban yok taka lat kan man wakin ban boot ki pandemic protocols mo kumi ong ti kadan ru ka jeng e ba ka jeng sham jeng ki mo jeng jar jeng ki ni ban kumjo ru kini ki nok kumno ka kidan kita jingpang jeng kiri la dan lupa ki kum ki anxiety ka depression kita ki ibro khoi ti la dan lupa ki jingpang jeng kiti har por kum kini ki por kalong reski kenya kini badan hani ka por COVID-19 namar ba kini kadang penjur susu kadang kita ka flaring up of psychological symptoms kan ti ka kata kan kita kalong reski ki ma ti ka ek balong reski ki kalong ba kini ka mila om ne I Dr. Lalu kata jing jing ki bi ki sham manta due to this lockdown manta kan ka jing sha pakhang ti kadan ki shong ha jing namar ba ki bun la adu lut ya kan ka jing kamai ka ji ti kala kata ba da kan ka kamai ka ji ka kata ka yang ka stem ka kata ka banjo kini ki bai dawai ki kala kata lut ti kidan ru ki ma kini ki brio ki bron ki bron psychosocial problem kini ki brio ba ki kidan ru kini ki caregivers kino ki basumariki ki yo COVID ti ka kata kan ka jing sumar ma kini ki brio bon sin ki ba don ka jing duna ka bor perkhat ki don kam jing rap ha long kita ki jing rap ha ka self care mo self care long ba kita ki self care ki beliak manak singi ki kam beliak manak singi daily activities ban phong jang ban sum ban sle ban ba man di ne ban yalam shike ba ki ne che ban sumar ne ba ki ne therapy ne ki don ka jing don kami ki brio ban yalam ti shma don brio ne ki to ki bapang sitom hayeng hasam ka ajenjar ki kim yo shu bandit yo tu kejing sumar ti kala kata iki ti ki don ru ki baka ladu ka je ka jing ka mai ka ji ka kata kenya ka psychosocial jong ki mo ki dan ki kala kata ru ka jimut jung perkhat jong ki kan ti kan ni kalong reski ki beri ki badan hakum kan ni ka por kan jong kalam covid kala ka kham kata bhai ki ni beri ba lupa kan ni psychosocial problem kan ti Kong Larisuk subuh dikim la ban mi na yeng mo lada ki caretaker jong ki yo covid ki hab ban quarantine la de ki ni ki ba shitom ya ka psychosocial disability kim la ban mi na yeng na kendu doktor kim la ban yo dawai ki ka ris bo jingma ba bu ya ki pat la dalong kumta kalong reski namar khamtam ni kini ki badan psychosocial ki problem kan kalong reski bahana kim yo ki dawai ong ka kalong kan khamjur tik tu jingpang juki di ban yo be ki dawai ti kalat bi lang yarap ki kalong ba ki don ka helpline mo ko don ka number ka de ka number ka de 14410 ti na ka helpline ki yarap ki don ki professional ki don ki psychiatrist ki don ki psychologist ti ki bela ban yarap kin ban ai jing sumar long ban yo ban yarap te kin counsel ki ne ha kono kaliang ki don kam ki jing yarap ong ki badan ki problem jong psychosocial problem ki la ban yarap ti Dr. Lalu pila ban patai bina apa lor kata ka ka helpline ka ba kila ban yo jing yarap kini ki brio with PWD kamtam kitu ki ba mat kan ka psychosocial disability la daki fall into depression kim yo ka medicines ba biang therapy ba biang ki ikila da jing sumar ban yo na kan helpline kumbi ong kong laring ne kini ki helpline kila don man lak district kila don lopa telah ki don kanu ki jing ele se kumbi ong ba kini care ki wer kim don ne ki ele se ki sitom kim la ban yarap ki le ne kim la ban wan se ka ying jong ki na ka daw ko jing khang dam ne ba kim la ban wan se ka ying jong ki na ma teng ki have wan se ying jong ki ban ai jing sumari ki le ne ban ai ki therapy ki le ne ki ai counsel ki don le ki jong mo ki kam ba ki le te teng kim le se na ka daw jong ka ne ka bangi ba kim la ban wan ban ya don mentalem bat ki tiki don ke kumbi ong ki don kini ki helpline bat kini ki helpline ki don man la ki district te lamba kini ki helpline nei te kila ban phone how to number but how to number nei ki don ya ki to ki beri ki ban yarap ki counselor ki doctors ki ki dawai ki bakin shemi ka
ke history jong ki kajia ayu ha to ki por tele se lamba ga to kila ban kren ye ki kimi ki pa jong ki hi ki ban yarab ban aye ki ha kono kur kom ban yarab ban sumar ban yarab ye ki te doktor kamtam ha ki nong kendong mo ki kum kini ki bri ki badan kini PWD ki basa nong kendong hakum kini kapor ki ikila jing yarab kum la health department kala ban aye ki ladaki yo ikani ka COVID-19 but kamtam ladaki yo ka dawai ban sumar ki ladaki don kani jingpang psychosocial disability ka sarkar hejing sya kala ai kat bala ki sungma namar kala don lepa kini ki nearest ki PHC ki HC ni kala don itu lamba kita kala persang kat bala ban yarap ye ki syaki kamtam sekenong kendong tengi don box sya ba kham senong kendong te kim don hadu kata ka lockdown ko pada strict umdei ko bangi asor tengah tharai ba mentai kadang kamlong kam suk tedang yo hi kita wai nama ka sarkar hi kala pen biang kini kita wai kada sin syaki PHC syaki sentar ki bala don apa hajan jongki te kila ban le cha kila ban le man ko pot dan kam ni te doktor lalu mene pia crunch panga jing don kam jongka covid vaccine nei te kajingkli jong ai pi kalong ba kini ki covid vaccine kilong safe ni em ban use na ka bentai kini ki beri ki badan ha kajing duna department ki ibat ki side effects kam don e kata kajing ya phara pedeng la yo ni vaccine dei kam don e kajing ya phara de ki dei ki baduna ne ka don jing duna bat ki we ki jai bre bat kumbangi syam hi bakalong ba uneu vaccine kini le kini ki vaccine ki bangi yo ka state jongi mo kilong safe kilong ke bangi la ban syania bat hadu menta idon box sisa bangi empat yo ya kita ki jing wat kata kita ki side effect ki bajenjar let's say ki ba sitom let's say ki ba don kam hadu ban sa hospital na ban sya sumar te kumang kilong ki bangi la bat syania te ni kwa roba man way pu way de ban sim ya kini ki yung new vaccine hoi ki don kat to kat ne kini ki side effect handre kini ki side effect kimlong ki bada jor malumala kilong kumba ki pang malu ko bala ha to jaka ka ba ai injection kalong kumba pang ki we ki ai ki injection ni la ka dom kala bandon ke jing pang ha to jaka kala bandon ke jing at malumala kala bandon ke jing saw malumala pat kala bandon ke jing snyo shit ne jing snyo kriat ka mat ne ke jing pang jong we ka mat baro ne ke jing kan roi pri kala bandon handai kini bunsten mdon kam hadu banda don kam ban di dawai lada pidon jing shit malumala ngila ban sudi tang do bot himanta kalong ba kila ai lopai gitu ki preventive measures mo lada ki don jing shit lana ai lopai itu ki kamtam yu postamol kila ai ki ba kila ai ro ki ka jing hikai ka jing batai ba marka ka ba kham kloi te kam don kata ka ba ngindai penting kita ki side effect ba lada ki don ru bunsen kini kindai teng mdon kam ban no ngila ban sim yo ne ngila ban ayew ne covid kalau ka badan kam himo ya baro ka dikidon ke jingkli beki kwa ban yo ke jing jubab ki di ban wan his ki di ban wan his ti doktor pat hakalyang ki kena panu kena kalung ki badan ya ka disability ne ke impact jong ka covid-19 measures hakin ki kena with disabilities kamtam hakalyang puli puthi namar mentangi tep ki school ki la khanglut kim kini ki kena school ki ba long normal ke badan healthy mo chai ki la ban le ki online classes andre ki ni ki kena kalung ki badan jingduna department kam de ka basuk yakini te ki ikila jingyara ba phila ban pen batai halor kata bakin yo ka puli puti ka babyang hoi kalong sisha ka ba kain ka bangi krani ka ju nei kalong what ki normal ki school children ru nei kadon ka jingta yaki wala de pi ai ki mobile le nei ita ki what kal kini ki latest mobile ki khot kum nom to ka ki smartphone nei kila yo ban pandon kam nei handrei bon sen khamtami khna nei inamla than ban chania yaki namar ba ka kim pada siu thu bha la dingi prakhat tangi class 1 class 2 class 3 nei ta bon sen ka jing sitom namar kino hi kai ti ki kwa hi ba ki khon jong ki kin yo ka jing hi kai sipang jing nang jing start to ta bon sen namar kum bang ong manne ba ki tu ki caregiver ki physiotherapist ki therapist kim la shu ban wan ban yakin do yaki handai bon sen ekla hap no ha ki kimi ki pa to kumjur nga tharai hakine hi bunsen ki badon hi kini jing sitam lada ki dei kidang dei ki balai school ndei bunsen i ha i sai yo snyo ngi sai ekran ro para mangiru bakat no ka sistem sisa khamtam ye kini ki baladon ki jing duna but bunsen
yakine baro ka hap kila hap kit hi ki kimi ki pa bat kinong hikai ki pha ki sa ki ko ache ki kimi ki pa bat dei tang ki kimi ki pa hi bala ban yarap ki ya ka to kom Ti doktor hakaliang jo kini ki kena ki ba balong visually impaired ki ba matla hakanu kerukom kila ban hikai ya kaliang puli putih hakum kene ka por COVID-19 bala khang ki skol bentar ki long ki ikilat jeng yarap ka kum ka Bethany Society ka ai kini ki kena ya kataru na man ngam da tip than ni kita kumno hagar kom ki ba ki le ndai tanga tharai ki don li man la ki jong ki school ki namar ki don ki khot kita ki inclusive school ki inclusive education nga tharai ki don hi la ki jong ki lat ki lenti kumno ba ki le ken rai ngam da tip hadu kat no hagar no kom ki bile because ngam da deal than bat kita baro tanga tharai ki don hi la ki jong ki lat ki lenti ka sarkar kala ai ki kai line sa kano kom bakin yo bakin ai ki jingi kai jong gitu ki khna ki badon ki junna ha ki skor na ki khman kulish pun Dr. Lalu te kong lariso ka jingkli jong ai pi kalong ba kini ki bri ki basa ha kini ki institution mo ki bri ki badon PWD mo persons with disabilities ki ik impact jong ki hakum kani ka por COVID-19 khamtam ki basa apo ki institutions ba ki ik la jing ya rap ki ai ki hakum kani ka por ti hakim ki institution ti la kat bakila ti nak sarkar ki jo hi ke jingrap ki dan kam ka dawai ne ki dan kam ka bang ka di ne ka nutrition I mean penbiang ta ka nutrition jongki ki yo ki lat kan ti kini ke sangma menta long baki wat hapo kini ki yo lat hi menta bakin wan chasible ne ki wan chinu jakaba sumar ki ong kila ban wan kum ki therapy kan ma ki dan kam therapy no kini ki brew dan jingduna ka bor met de ka jingduna ka bor perkhat ti ki yo kini ma ki kini baru khat ki play ki ba kini ki therapy ki session mo ki play haman ki hospital jo government ki play ti kila ban access ti kini ki brew ki yo ka provision te bakala ai ka sarkar bakala ban lam ki da kali nanti ka jakaba sa shakni ka jakaban wan sumar ki yo hi ti hakaliang jo pisu kumno ban subut na ka deputy commissioner office mo ki pen bana be kini ki covid protocols ba guidelines henry kadita na menta jo ki bri ki manga pat phi ki bala ban smu thu long normal mo ti ka pisu kumno long phila ban ai jing smu na phi na kaliang jo phi ka deputy commissioner office ba ngidan kam kum kini ki sign language interpreters na benta ki bri ki bam yo sngo la da ki ai information na ka media but kam tam ye kini ki bri ki ba la ru ki ik information na ka liang jo ka sarkar ka diban le ban send ka message che kini ki bri with disabilities bekin so thu shpangka jingdon kam about covid protocol but kiding bas thu alor kan ka klamba covid-19 ki ka sarkar ru de ka office song ka commissioner of ka chief minister ko mo amane ka office song ka deputy commissioner ru kila ai ki lewa ki jing puli amon kini ki materials te la ai namanta ai ka jong sector maka kalong yar bah kini beri badan ke disability mo kalong yar bah tikila ai namanta jong ki man ki jing duna jong ki specifically kila ai de ya ki berdunai ka khmat kila ai ki bril kila ai ta information spang ka covid-19 ki protocols pro khoi de minta ki badan ka board jing yo sngoru kila yo ke the sign language kidan interpretation ki kala bun bhawanta kala ya ka audio kidan ti mata ka sepinmi saya ka videography kan sepinmi mata shan hi kan pinmi no hapo ka website ti kila ali kan bala kin pen ai ka information ki kan kelas dang hi tam kila ali sepang ka covid hi ti kila ali publish bun ba lo ka jing pencai kata no bun gi bakli ta ka jing kli ti Dr. Lalu pila banchu batai banyak bha ka jing sha kta jur ba ka jing sha ban jur halor ka imlang sa lang bat ka rukom trai rukom kta jing ki brew with PWD hakum kene ka por covid-19 na bun ki ba kumba fi batai ma pi ki la sham junjar si shamu ki du ya la ka kam ki sha be ne giang ti ki ki pila mun chu batai banyak pat long ki bun ki badang pat so thu halor kata khamtam ki bri ki bam pet ki media ni ki social media ni ba wat la jeng arab kan te ha kaliang jong phi kumba fitre kan department pila ban batai kila ban wat la jeng arab ne ban yo ya ka source of income ni tang ubai khawru ada kitu ki bri with PWD ki ba shabe na ka kam ka jam bat shabe na yeng ru bom la si ka bai wai ma kum ki ni jingja ki don mo
Hoi, kita bro hajin sya ke sarkar kala sedang lengba ka office jong commissioner for disability. Kala don lepa kita kumbai ong lari menne bangi la don lepa for example katakan National Food Security Act lembaga tu. Te kumbai la ong menne kala don lepa kata komba lari kidon ki balong disable ni kila yo lepa tu ke ration card ke ba it is meant for them. What lada kila don ki bahaying jong ki kum ka ying ka sem kila yo hendrai ki yo itui balong disable ni yo ka jing yarap kerpang na ka penta jong ka na ka penta jong late. Badha ka jo ka por na ka penta ki don ki disable ki don ki welfare scheme ki ba kila yo lapa ka ba sarkar ka ai ki bat mentar kila dap ai ka ba ki ai manu banai ye kita bro ka sarkar kila le kila persang hi ban penbiangkat ba kila le hi baka man kila yo lamba ka social welfare kita bro ki scheme kila don lupa ka sarkar ka ai ki to te doktor lalu pat kum gini ki bri ki ba with PWD mo kata ki ba cope with ki mental stress anxiety hakane ka covid pandemic ka ek advice ba phila ban ai ya kum gini ki bri ba kila ban sumar yala dia mangin juta kila don kan ka jing panghala dia plus pa kan ka covid pandemic kila ban le yala dia mo kalau ka penyalam ka jing sosi te kumu doktor ke ek advice ba phila ban ai ki bri ki ba suffer from mental stress depression anxiety plus ki don pa ka jing sitam haka dukhatmat lada kila don lupa kila ngisiu thu kum ka ying ka sem lani ki bahaga imlang sa lang lada ki tip kila i baki dak kishin ki affair khamtam na ki wei lani ki prakhat ki na ki liang ki khna ka ju ki same age ka ju karta mo ka ngila siu thu ba ka don ka jing fair lada ka imlang lada ke de ka imlang sa lam lana ka ying asem lada ka don ka jing i fair bonsen kabadon kam yingi kalong bang ngin simi kita kilat kilanti jing sumar mo ngidei ban lek chi jaka sumar khanang bangin tip ban pentik na teng bulan ngi siu pe na kaliang jong ki haka imlam sa lang dei kim siu thu e than dei la de ki lek chi jaka jing sumar kin yo e jing penshai ban yin yo ye ki lat jing sumar kat kum jing don kam jong ki kabakong san kalong bakin wan sakhmat dei bonsen e ki ting ban lek hospital kham tam lei manta covid what ki normal people ru ki ting ba ban lek hospital hendai kidi ban siu thu ba kanongot nangi ki batre hospital be yo covid ngathrai ki ba khamyo covid kidi ki ba pumban ki ba shong shabar bon sen ngi sai kindu ki bro balai phiman kila sitam la sibnai arbanai kila sitam balai phimwan em meeting banwan hospital ta hajin sha kam dei ban long kumta la de ki pek thu hi kila i hi ba baro ki doktor kanongot ki doktor ki blak khlat ngathrai empat don tang lai se ke jing chia ke besnyau si ke banungkong hadin kata empat don ba khlat ndai ngilai man ga singi sa hospital ndai kam don jing kata te ke don kam kalong ban pensniu thu la da don gano ke jing dona la no ke jing pang ga ba kham i pher ndai ngidai ban wan sa hospital ngidai ban semi to kilat jing ada te doktor kum ki batai mania ka role jong ki caregivers kalong ka badan kam ha ek ban sumar ki bri with disabilities ne te ka kamram jong ki bakin benya ban sumar ki PWD people kan lada ki don symptoms covid kumnu ki la ban tepat kumnu ki di ban pet bahai ki patients jong ki bakin tip lada ki don symptoms covid benyo sumar ki lada ki don lada pi kumenta ki kita ki symptoms jong ki covid nei bonsen e ka bangi nangkong e kala bandai ka jing shit la ne ka jing jerho kane ka balong malum mala bai ka balong kum bangi yo bayong khlei handre hakum kane ka por ngim dei ban khain sting nomor teng ka to ka ngila don bayong khlei ngong bayong khlei la ngila ya di dawai lapai tingim dei ban khain sting gitu kum hamanta ki por namar ba kensan kan ya lam shafi ban namla ban ring mensem kata kamut kala apo heu pot ko bala sitom e te kum ki kar ki ver lada ki don hakata kejaka haka kum kinong yarap yu to badon ki jing donan de lada ki don kum kita ki sign ki symptoms kim dei ban shu ai dawa hi lade ki dei ban ikindu iki doktor ki dei ban lai si jaka jing sumar khnang ba kin yo ban ikito ki lat jing sumar kham kloi namar bonsen ke jing jia ka basnyo si ki long kin dawan la palat e ka por mla shu ban yarap ye ki
Kadi katamu, tia kong lari supat hakalyang juki kena mo with disabilities, but kumnum ki caregivers na kalyang jupi pilaman pensotu bikilaman provide service yaki ladaki yo ikan ka COVID-19. Kamtam gitu ki berduko bamla man shabarhi bamla man le hi mo dan kalyang jupi pat kamtam ki kena with disabilities ki ka jing advice pi kwa ban ash ki caregivers ladaki ni ki patients ki yo COVID-19. Oh, tidak mentah kini caregivers long ke kediban first kediban so thok sha kalong kumnu ka kata kumnu te kamtam te long kumya ka self care mo ngi ong ne te ki punsin hi kila yo hi ke jing hi kai nu ban sumar ki ken ma kini ki punsin kini ki kena ki badan kum kini jingpang kila don pa bon ha ki jingpang te ki punsin kum kini kila tip hi de kim tip de dong kediban wan ken chingi Iban wan chiki professional kin wan kali. Gidan hiki mik paru kishit phone mo ingi. Kishit phone tingi shin ai kin jing batay. Long ki batay ti ki kumnu ban le, kumnu ban sumar, kumnu ban pikir bun sin hi dik dik hygiene hi ki khapat ka jing khot hi ki ban sumar han mar bun sin kini ba kham jinjar kalong ba ki kham jinjar ki ba sumar kini kalong ba ban pensumi ki manak sir kalong ba jinjar. Ti ki ban maki hi ki ba wan na shabar kini baki ban sumar bahai ledi nang kini ki besong hayeng le kin yo kin bit kin Jepang ti haka rukom ju kini ki brio pat ki bamla ban afford ye kini ki nong sumar mu ban bu nong sumar hayeng na menta kini ki brio boduna ka dukhat man shubu ka yin ju ki bar khat ki yo covid positive including itu iba shitom mu buat PWD te ke eka la jengya da ki di ban le ban sumar ki jat brio namar shubu ka yin juki bar khoi ki yo covid positive lut but kimla banya contact we cap quarantine ti ki ikila jingya dapat ki di ban le na banta ban sumar ki bri beduna ka khot met ti tak ban batai nasai wa batai fis okay kumi kini ndai kladon ka sarkar kala da perkhal lopa bar kladon lopa kini ki quarantine center ki ba specially na ka banta kini ki ba don kini ki jingduna but ha kitu ki jaka hi ru kilabu da ki breu ki bala don ni kitu ki jingduna ki bala ban yarap yaki kawai ka don ha mau phlang tel ki don ki mar la ki kum phi ong hi baro sieng kata kamut la da kim dai le nei kata kimot kila long positive ne henrei ka sign symptom jing ki kam long severe kito kin sa bi la da ki don ka ying ka sem ka babiang ta kadang ham suk shushu namar kila don lepa kini ki health workers jongi ada grassroots level lane ha kitu ki dong jongki ki ban wan ban kli yeki ki ban man kasngi kin record yeki ki long kumno but kila ai lepa yeki ki kilat jing yarap la daga don kano ka jing jia ka ba se ka ba kham kalong ka jing pangala kham jor te ki man kasngi kini ki health workers jong inde kila lek be sekitu ki jaka sekitu ki ying jong ki bala da kimla la se la da ki don ka basitam pade kila ra pada ki hospital pada kila don lupa ki nong sumar ki nong pai commercial hospital da way na ki ula kham jor but ki way jong ki way ki dang biang ki dang sa ayeng kin ra itu ba ka jing sumar ki ai kalong free ka jing sumar kalong free hapo hospital nginon 24/7 hapo hospital ikata kala don lupa ka sarkar kala bu lupa ki kila bu lupa ta kim i ben hi mo ki kadi kata doktor ti shobangin penkot ya ka program ka ka message ba pikwa ban ai shi ki ba pet ya ka program doctor speak halor ka jing don kam jong ka vaccine ya kamtam gitu ki caretakers ki ba sumar ki ni ki bri ki badan ka jing duna ka khotmet bar ka message ru ba pikwa ban ai shi ki ba hing hasem jong ki ni ki bri ki ba don ka jing duna had khotmet kumnu ki di ban sumar ya ya kini ki jat bri pat kumnu di ban sumar ya di ru pan lat nya ka klam Jepang ka khobor je ko long mdei let's say kumbing ong ye bani ka ju ndai namar banyo yu covid kam shong tang ye ka jing yo yu covid ka long uno la banyo ye jing yu covid la dang yim shimi ki lat jing ada ta ka bokong san ni ka long ba ni dei ban sumar ya la de kumba kila don lepa gitu ke protokol ba berbor nang ini mi na yang ingin lek si jeka ki ba ki bon pai ba nei ni dei ban dangi berbor ki mas ni dei ban that ikti ban pala ko ong mane ban jengai ni we bat kumbingi ong ban biang mane kaju ban ngi wan na shabar nei ni dei ban that ikti ni dei ban sai dei bat ka ba snyusi kalong ba bon sen menta ka spread kene covid kham tam ne varian badan mentandai ka spread lang ba ka ying gasem
si sen baki ni ong bon sen ma kumno itu iba susyong bi hayeng kumno iyo covid handai ngim te ba kino ki ba mi na kayeng ki lai keleng ki dei ngim poi perkhat ki to ki balai sharum senang kim lai handai iti ba syong hayeng pade iyo ikato taka pokong san kalong bangin siuthu bangin simi kini kilat borobor ban yada bar hakaju kupor ni dei ban yo neutika dei tang lomba kena jing yo neutika bar ban simi tikilat jing yada ngin sala ban job unu covid Kublish Bun Dr. Larut tekong Larissa pila ban ong i helor kataro a message te sakandiat pat ngakwa ban kalong ba kini ki beri badan ha jing tuna ka hakamet ne hakabor perkhat kide ben wan chakmat bon shemi ki certificate kide ben wan ban enroll ile dia bakin yo ekanika UDID certificate makalong badan kam ha bat ka jing rap ki scheme ki yo na government kalong ki badan kam ki kalong yo jing mentoy nakini mo to kumboy ong isar mantan baking dan ki grassroots level naka social naka social welfare health department ki don ki kita ki CBR mo ong ki community based rehabilitational workers kita ki MRW ki Asha Aganwadi te kini berhot ki tang slai latip ki don kini badan blayo ban certificate kini ong latip kini diberi badan hajim duna ka bormet na bor perkhat yo ban nyerap kan ki yo ban kali na ka por ki yo alat kan menyerap yaki dan kadau ki dan kam ha ban yo kan ka disability certificate ban yo kan ka UDID certificate ya ka ID kan khot ka unique identification ma mentah kini ki beri badan kini ki jungduna kan beginyo kalat jingarap mo da ki maka bon ha kalat jingarap na kababa fi batai kam tano bun ki bam te mo te kata kalong ka information ka babyang bhaba yo akane ka program te kublish bun Dr. Lalu bat kong Larisuk la isim bentane ka program Dr. Speak te kato parlok ngila poi syaka bakut jakane ka program Dr. Speak halor ka phang ka jing e ki ba kibri ki badan jingduna hakit khotmet ki akendu hakane ka por klamba COVID-19 tingin se syam bang e phi ha ka we kasni ngade daya karwan lang kane gade Dudarshan Kendra Shillong